Nakajingpun puna ka Sarkar India lingba ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change MOEFCC banam dan kamshu ban penlong ya ka jings ngapat ba lani ka public hearing ban ti bat klong ya ki mar po khando kum u uranium nalor kiwe na kalyang uba Winston Tony Lingdo CEM ulapun pau baka Khasi Hills Autonomous District Council ka Ladep ban pen sngo ya ka jing Pyrshah lingba ka jing tho. Habakran sikilat pathai kubor uba Winston ulaong banakalyang ka KHADC kalayo ban priang ya ka Shithi ka balapa da ka Sarkar India halor ka jingti uranium da ka bapen pau baka council kalajuba da ka bapen sngo ya ka jing Pyrshah halor ka jingti ya une umar po khando. Hakabay bat ka ni ka office memorandum jong Sarkar jong ka Sarkar India hebro kaway ngiru ngilayo man priang haka praterik September 2000 hakabay bat kani ka jingti uranium kani ka OM ka baka Phah kani ka Sarkar India yang di nakaliang jong ka district council lu ngilayo banya juba siya i secretary jong ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change Shri Tanmay Kumar but ka jing kerpat ka jongi nakani ka ministry kalong bay kumba julong inline bat ka party ru bangi Pyrshah kani ka jingti uranium ban nakaliang jong ka district council ru ka jing kerpat ka jongi ka deiba kum shibenta ban penek pensa ya ki jaka ki puta ki jongi lani ya ka riti ka dustur bat ya ka kwet ka khia hamtam kini ki rewrite bat kini ki rekenti ki jongi ka beidei bat ka succeeded area ni na ka district council bat ka isi ka bat mai ru ila Phah kini ka Shithi shaka ministry concern ba nakaliang jong ka district council ru ka pan ya ka ban exam ya kani ka jingti uranium na kani ka OM ka ba nila mention ka tarik September 2000 Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya